Peit paralok, ngan ïathuh ïa phi, kane ka dei ka kshaid Nohkhlieh kaba don hapoh Sohra. Bad ïa kane ka kshaid Nohkhlieh hangne ngi ïohi ka dei ka jaka kaba hap hapoh ka Marai Nongthymmai. Ïa kane ha ka jingshai kane ka jaka jngohkai nga ïathuh ïa phi, kim pat plie haduh mynta, hynrei ki dang shna ban pyndep ïa kane ka jaka, bad hadien kata kin sa plie ïa kane ka jaka. Wat la katta ruh hynrei nga ïohi ki briew ki la bun kiba wan kai, ki tourist na kylleng kylleng ka jylla Meghalaya bad kumjuh ruh na Assam bad kiwei kiwei ki jaka. Peit, ka long kaba itynnad shisha hangne lada phi peit bha, namar ka don kane ka kshaid haba ngi lah ban ïohi ba ka kshaid ka um ka noh wym jui nangne shapoh. Bad ka jingriat kane ka jaka nge ka long kaba i shyrkhei shisha. Lada phi peit shatai ka long kaba jylliew bha ka bad kaba riat haduh katta katta. Bad ter ter nangne lada phi peit shaduh shatai ruh ka don tang ka riat suda. Bad haduh hapoh lada phi peit ruh ym lah shuh ban ïohi namar ba ka jingjylliew jong kane ka riat. Te lada phi kwah ban wan peit kai ïa kane ka jaka ruh, phi lah ban wan peit, ban ïohi da la ki jong ki khmat, bad ka long shisha kaba itynnad kane ka jaka. Kane ka jaka, bun ki briew kim pat tip ïa kane ka jaka, namar ka dei ka jaka kaba dang thymmai, ba ki dang shna. Peit kine ki footpath ruh ki dang shu shna ter ter. Kim pat lah ban pyndep bha ban ai rong ïa kane ka jaka. Hynrei nga ngeit ba ynda ki la dep ban shna bad ai rong ïa kane ka jaka, kan long shisha kaba itynnad. Bad haba phi wan hangne ruh, nga ngeit ba phin da ïa shon dur shibun shibun. Bad phim kwah shuh ban leit khlem da shon dur na kane ka jaka. Te peit bha ba nangne shaduh shathie. Hooid, mynta ka long ka jaka, ka long kaba dum namar ba ka don une u lyoh. Hynrei da dei ha ka por ba khuid kane ka bneng, ka mariang, phi lah ban ïohi ruh ba shathie shapoh dang don ki shnong kiba shong shnong hato hapoh. Bad phi lah ban ong ba kumno ki briew ki dang lah ban shong shnong ha ki jaka ba riat ba them katne katne. Hynrei nga ïathuh ïa phi ki briew kiba shong shane sha Sohra, kim ïoh ki jaka kaba biang. Bun ki shong ruh ha ki riat bad ha ki jaka kiba long lihuh kumne, bad ka jaka ruh kaba long sngem bad jhih bad ym ïohi ïa ka sngi u bnai, ka shu dum lyoh beit baroh sngi sngi kumne. Hynrei namar ba ki la long mlien ïa kata ka jinglong ka jong ka mariang, kim don jingsngew ei ei. Hynrei ki lah beit ban im bad shah bad pynïadei bad kane ka jinglong jong ka mariang. Nangta peit nangne shatai, ngi ïohi ïa kine ki maw kiba bun, nangta ki um kiba khuid kiba sngur. Bad na kine ki um nga ïathuh ïa phi, phi lah ban dih, ki long kiba khuid kiba sngem bha. Ym don jingkhñiang jingpang ei ei lada phi dih ruh, namar kine nga ïathuh ïa phi ki mih beit na ki krem, na ki khlaw. Bad ym don mano mano kiba la pynjakhlia ïa kane ka um, hynrei ka dang mih beit na ki krem bad ki kroh, bad ka long shisha kaba khuid kane ka um. Lada phi wan ha kine ki jaka ruh, phim donkam nge ban wanrah um na ïing, hynrei nga ïathuh ïa phi, lada phi dih tang kane ruh ka la biang ïa phi lada phi kwah ban dih um na kane ka um, na kane ka wah. Te tang katne, khublei shibun ïa phi paralok.